Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka senjuk kinok sensar snong kadiwa bat jarany area ha kejingya kendo jongki ha ka arpusan terik urampang arhajar arpuai kela shim ya karai ban penlong ya ka peace public rally ha ka arpunyau terik urampang arhajar arpuai ha ka ba ya kene ka rally an sedang na yau jarany syadu madan syak oj kani ka rally kan sedang ha kapor khatwei baje man step Nagalang Menteri Kasinong Pendandiwa ula benrabru daka baong ba kani karali kadei kum kadak kajing penrem ya kajing sya syo pen mensau ki nyaungut bat kajing sya penyap jong wei unong trei jong ka Saint Xavier College kabadon ha oj Nagalang kasenjuk kapan ya kajing kersan na kiriu pajba ki longkmi longkpa ki samla ki kena school bat kiseng phalang bapher na kadong borok away bat ke district bat ke jila banya snok tilang ha kani karali nakaliang ka senjuk ki no sensasyon ka diwa bat ka jaran area ngila shim ya karai bangin penlong ya ka peace rally public meeting lai shai ka sngi ar punyau tarik penai baar ajar puwei ya kane ka peace rally ngin sedang na ka yeu jaran ha kapor kharwei baje men step kajing tmu habangi penlong ya kane ka peace rally kalong ban ai ka jing kershan bapura ya ka Saint Xavier College oj te kumta la karpat ya baro ki rangba ki longkpa ki longkemi ki samla ki kena school bat ki seng balang bapher jong kane ka dong ka thain ga jongi rengkat bat kane ka district snubha ki bala ya shimanta nakabanta kane ka peacefully kala panyai da ka senjuk ki nosin syarnong kane ka dong ka thain ka jongi